Kublai pi baro ki bapet ikan ka video teka kerteng sunga kada yai ne scam karmelium nengkong nga ai kublai ya isa PS leng do ibalawan ra halor chungi iwe pi iwe ya kane kamat bangin ya keren na ka benta ka baha kamian jong ka imlang ka salang bat karoi ka par ha ka chat benrio khosi chungi baro ka we tementa ngan keren khandiat halor kane ka phang ka bala ai da isa PS leng do ha ka dur chung ka chingkeli baha tu ni khamla kaban ai chat chokpa lane shaka kme kumba chulong hi hakariti ka dustor chongki khasi nadu menshwa hadu menta ya karkom khen kor khen chan ni khen naka kme henrei habami kumkine kichingkili hakine kisngi ki bamenta letse don napdang ki kattu kane ki khasi ki bala sngo dei ban ai chat no shaki shinrang kadan kadaw yaki balai baki don kata kacing sngau ban ai chat no shaki shinrang henrei ka wei kadaw kabangan shu ai hang ne kalong bale si ki yo i babu na ki kanthei khasi kila yo lok da ki bar jala kabala long kumala dino ya kaburom chong kachet ben riu khasi baro ka wei henrei pan bangin shurai kerki bangin ai chat no shaki shinrang kalong ka ba e hadu kata kata namar kumbang yo i badon napdeng ki kattu kan ni ki shinrang khasi kiba omlong shu kum kita ki shinrang ki basisha lane ki bomdan shu kata kacingkit kli kum urang ba basisha ha ka yeng kasam namar kumbang yo i badan na ki kattu kan ni ki samla khasi ki bala angop hasibun ki cingdi ki bapen bu ai kum ka kian udrox ukencha bat kiwe ki ban wanra ya shibun ka cing sniu ha ka imlang salang bar kachat ben riu hi barok ka wei henrei ngimla apat ban keno babaro na kishenrang kasi kide kita ki balangkar lane kide kita kishenrang ki bom tip ya ka yeng kasam lane ki bom dan ya kata kacingkit kli kum urang ba besisha namar kumbang ye pher hakadur kadar bat karen yang renjot iwe ni iwe pan kum taru ni ye pher hakacinglong bat hakaru kum im kacungi na kata kadaw kidan ru kibun na kishenrang kasi ki badang sngau thu bat ki badang dan shisha ka cingkit kli kum ki shinrang ba shisha ha ka yeng kasam bat ha kata ka chu hi karukom ngimla ruban keno babaro na ki kenthai khasi ki de kita ki ban shu ya pai kha bat ki bar chala lane ki de kita ki ban shu deno ya ka burom chong ka chat ben riu ki dang dan ru shibun na ki samla kenthai khasi ki badang sngau thu badai maki kita kinong rino sumar ya ka kor kachan chong ka yeng kasam na kata kadaw kumba ki dei ki nong pun nong kha ki kenthei ki don hok ban pat ya ka kor kachan chong ka yeng kasam kawai kacing e kaban mi lada ngin ai chat no shaki shinrang kalong ba kumbang yu i menta babun ap dangi khon khasi ki yok pana te lada kani kacing yok pana jong ki khon khasi jungi kandang yai beteng wat hadin bangila ai ka chat shaki shinrang kalong ka ba e te perkhat lada kawai ke kenthei ka bala don khun kan sa sha e khun reino bat hadin kata kan sa ya poi kha beng sabat uwe pad ubriu bat sana to ulok ubaar kan sa yo khun beng te lada kan yo arngut ki khun na arngut ki kpa ka e ke bancha ya kita ki arngut ki sipara habaki yal dei na laki chong ki kpa kata kamut bakacha chong ki ke ya pherno hatungin snow day baki arngut ki sipara kinya pherno kacha chungki habaya ki la kha na kachu bakpo chong ka kami na kata kadaw ken kalong ka ba e bangin ai cha chiki shinrang te ai ba kumbala long kumbala bu na kilong shwa man shwa ya karukom khen kur kenchan ngin khen na ka kanthei ka ba dei kan nong pun nong kha ka ba don hok ban bat ya kata ka chat ka kancha chong ka yeng kasam henrei ya urang ba ngin burom kum uta ukli chong ka yeng kasam bat unong panyat unong sinchar ha ka yeng kasam bat ka kanthei pan kan long kata kan nong bat kanong krup ya ka kor ka chat chong ka yeng kasam bat ka chat ben riu hi baro ka wei kublai shibun